Lada baroh ki ong ba ki pynkylla jait namar ki la hiar thma. Te kata ka mut ka jinghiar thma tang kawei ka jait bynriew ka. U Secretary ka Hima Sohra u Bah B V Rymmai mynta ka sngi u la ïathuh ba ka thymmei jong ki Khasi ka dei na shathie mihngi jong ka dewbah Asia. Haba kren ha ki nongthoh khubor bad ki lad pathai khubor ha Shillong Press Club mynta ka sngi, u Bah Rymmai u la ïathuh ba kawei na ki jaka ba u Khasi u la shong la sah khatduh shuwa ba un poi sha kine ki lum Khasi Jaiñtia ka long ha kjat jong ki lum Bangkashang. Une u rangbah u la batai shuh shuh da kaba ong. Lada baroh ki ong ba ki pynkylla jait namar ki la hiar thma. Te kata ka mut ka jinghiar thma tang kawei ka jait bynriew ka. Tang kawei ka jait bynriew. Hynrei nga ong ïa phi, ha ki por kiba mynshuwa lei, kawei ka shnong ïa kawei pat ka rah wait rah stieh phi. Ngi dang ïa suk. Kata ka dei ka thma. Te na kata ka daw nga sngew ba ine i thymmei iba la kren i dei Doctor Bajibon R Kharlukhi ba ong kwah hi duwar U Blei. Kaba i katkum ka jingïathuh jong ngi hangne ka long ba ïa kane ka khana ine i jingthoh hadien ma sngap na ka All India Radio ba i kren ha kato ka por nga shim noh khulom nga thoh. Kane i jingthoh sa. Bad i ong kumno? I Bah Jibon R Kharlukhi i la phla ba ïa kane i tip bad pynshong nongrim na kawei ka kot khubor phareng ba la thoh da u stad ka thoh ka pule jong ka Tokyo University. Kata ka dei lada ki kwah ban wad jingshisha lehse na ka All India Radio ki don ki por. Namar ym shem nga ba ym dei ba nga shu thaw hi. Nga kren ïa kaei kaba nga tip bad ïa kaei kaba nga sngew bad ïa kaei kaba nga dei tang kata. Hangne nga sngew ban ong ba ka jingïaid jong ngi sha Khasi dei naduh itai i por ngi phet hadien ba ka jaitbynriew jong ngi ka shah hiar thma ha kita ki nongjop thma kaba ki ong ki Hindu Rajput. Kiba pynbor ïa ngi ban kren da ka ktien jong ki kaba dei ka ktien ka kren. Yes. Ngi dei ban ngam hangta ka. Wei ba ngi la long kawei lada phi phai sha Synteng, lada phi phai sha Maram, lada phi phai sha Bhoi, sha Sohra, sha Kyrter. Ngi ai jait sha ka kmie. Ka mut ym dei ban kylla jait ngi la poi hangne. Ym dei ban kylla jait ngi la poi hangne. Shuwa ban poi hangne ka jait ngi la alta sha kmie. Lehse dei naduh kata. Shaphang ka jingkiew jinghiar sha Hynñiewtrep shajrong. Hooid ka puriskar na ka jingshisha kam dei. Ka dei tang ka khana sha pharshi. La kumba ong sha krem la met sha krem la tang ruh ka dei ka khana sha pharshi. Shaphang lehse ka jinglong rep khlaw jinglong pynkheiñ hukum jong u khun bynriew ïa U Blei. Haduh ba lehse ka don ka jingong ba wat U Blei lane wat ka sngi kam nud shuh ban peit ka phet sha krem la met krem la tang. Kumno ong ma ngi ka juk mynta lehraiñ uba peit ban uta ba leh ïa kata ka kam. Te khyndiat haba nga ong ba ngam pdiang ïa ka kyntien Hynñiewtrep. Namar ba lada phi pule na ka history u Khasi Synteng jong i Bah Homiwon Lyngdoh. Katkum ka khana pateng ka mut ki dei ki sahteng, ki dei na kajuh ka jaitbynriew. Hynrei tang namar ba ha ka por ba ki wan mih na lum Mangkashang ki leit sha kita ki khap Burma, hynrei kumno kumno katkum ithuh tymmen ka shan ka kñia ka khriam jong ki kam kup ki wan phai biang ki wan ha kine ki lum. Bad haba ki poi ha Synteng ki shem ba ka jaka ka long kaba seisoh kaba itynnad. Bad namar ka jingthait jingluid ka ïaid ka ïeng ki katto katne ki shong teng noh. Bad ki ong ïa kita kiwei ka kynhun nang ïaid shakhmat ngin nang shong teng noh ma ngi ngin sa bud nadien. Hynrei haba ki la poi haduh lum Sohpetbneng ban buhai shnong sha kine ki lum jong ngi haba kim wan ki khot noh ïa ki ki sahteng. Bad ym pat ju don Jaiñtia ha kata ka por. Bad na ka kyntien sahteng lehse ka wan ka kyntien Synteng. Bad ïa kata ym dei nga kren ma nga, phi lah ban pule na ka kot i Doctor Homiwon Lyngdoh. Ki, ki Syiem Khasi Synteng. Ha ki Syiem Khasi Synteng ki thoh shai kata. Bad lada phi kren pynshai shuh shuh ba ki pynshongdur na ki poetry ba pynam Soso Sutham ki sngi barim u Hynñiewtrep, u Soso Sutham u ong shai kane ka ktien. Naduh ba mih haduh ba sem ngi dei ki khun u Hynñiewtrep. Naduh ba mih haduh ba sem. Ka mut shisnieh pyrthei. Hynrei haba kren shaphang ka jaitbynriew Khasi, u ong naduh Rilang haduh Kopli, kata ka dei ka ri jong ngi. Dei ban shai tang. Nga ngeit ba phi tbur lem bad nga lada nga ong ba baroh u Khasi u dei u nong Meghalaya. Hynrei ym baroh u nong Meghalaya u dei u Khasi. Kumta ruh nga pan ïa phi ba baroh u Khasi u dei u Hynñiewtrep. Hynrei ym baroh u Hynñiewtrep u dei u Khasi. Ngi ju tip ba ki department jong ngi haba kylli u Khasi nangno u wan, ki ong na sha 12 snem lynti. Ka pyni ba naduh long mang ka shang ne mynta ba sdang ne ka sympa ki 12 snem lynti. Ki tam ne duna ïa kata. Hynrei lada phi kylli hyndai nangno u Hynñiewtrep u wan, ki ong wan nangtei na jrong, wan hangne ha Tbian. Ha Tbian ka mut ym dei tang ïa u Khasi ba shong ha Tbian. Baroh kiwei ki jaitbynriew ki don ha Tbian. Bad na kata ka daw baroh kyllum lang ki jaitbynriew ba shong ha kane ka sla ki don ha Tbian. U Khasi ong ki Hynñiewtrep. Hynrei ki Khasi mynta pat de ki pynsngewthuh bakla ban ong ba Hynñiewtrep ka mut tang u Khasi. Tang kane kawei ka kyntien. Nga ai khublei kitbok rwiang bad ïa baroh kito ba sngap ïa kane ka khubor. Ai ba kin wriap ban pyrkhat ban pynshongnia kano kaba dei kano ba lait. Sa pynbeit sa wriap nang ba ngin ïoh ïa kawei ka rai, ngin ïoh ïa kawei ka thong, ka thymmei jingtip shaphang ka jaitbynriew. Tang kine ki ktien, khublei shibun.